ka khendau ka long ka jong utrai baro shitelup ka perthei bat ki basong haka ula seng ya ka halor ki duriau ula pens khem ya ka halor ki ka liulong mano ban keu ya ulum utrai mano ban yeng haka jaka kentang jong u tang u bakhoj ka perkhat bat ka kam ubam ju mane ya ki blei thala bat ubam ju sumai syukor une unyo jingkir khu na utrai bat ka bainong na ublei nong penim kumne ka pateng ben reu jong u ki bawat ye u ki bawat ye ka khmat ublei jakob topli wang ye ki kherdop topli ye ki jingkhang barim ban rung usiem kaburam u aisha uta usiem kaburam utrai ken ubakhlain bat badon bor utrai ubateng e hakathma topli wang ye ki kherdop topli ye ki jingkhang barim ba unrung usiem kaburam u aisha une usiem kaburam utrai ki pajapom une uta usiem kaburam